Ka jingpule na ka kitab nong bishar ka nong ka paar ka khot khatway hadu khat khendai hangta ki pat Israel kilahab ha ka jingmani Blei thau bat kila shakri ya ki bal kila lendet ya utrai ublei ki pa jongki ubala penmi ya ki nari ejem kila bot ya ki wei ki Blei na badeng ki Blei jongki jat penriu ki badan saudong jongki kila mani dem ya ki bat kila penbitar lep ya utrai kila ino ya utrai bat kila shakri ya ki bal bat ya ka ashtarot kumta utrai ura meding lep da ka jingbitar ya ki Israel bat ula ID ya ki ha ki nong lute ki bal lute ya ki ula ID ya ki ha ki nong shun ki badon saudong jongki bat kim shem la shu banyeng ya le persha ya ki katba kimi banlet yale kakti jong try galadon persha yaki naga benta ka jings new jongki kumba utrai ulala maham par kumba utrai ula kular haki kumta kila hab ha ka jingshipa ka bajur hangta utrai ula penmi kinong bishar ki bala pella yaki na ka bor kinong lute jongki henry kim shem salya wadi kinong bishar jongki kila pen po jad yala de dag bamane ya ki wei bat ki Blei bat kila ngu ladem yaki kila phai ken riang nagalenti jongi pa jongi ki bala ko ngu ya ki hukum utrai pat kim shem le shu kum maki kad habau try uthum ki nong bishar nagabenta jongi utrai uladon barobor bat unong bishar bat ulathiet killa yaki nagakti ki nong shun kat ba dang em unong bishar tabau try usngo sin a haba ki ut nagabenta ka jingjanjar bat ka jingsha ban ben henry tang shu yap unong bishar ki phai dien biang bat ki le khams new ban ya ki khpa the men jongi ki bod ya ki wei bat ki Blei ki shakri bat ki ngu ki dem yaki kim i no yala ki jinglien ne ki rukom jingle mutlop jongki ka ktien jong utrai kasam shispa henryu kad khot laipu saw hadu laipu hinyo laipu khandai hadu saw pho bat saw phulai hadu saw phu saw kim shem pendu ya ki jat benriu kumba utrai ula hukum yaki henry kila imlang salang bat ki gentle bat kila hikai banle kummaki kila mani ya ki Blei thau jongki bat kini kila kella long ki genriam yaki kila knya wat yala ki khun shinrang bat ki khun kan thei ha ki sui kumta kila kella bom khut da ki kam jongki kila le po jait po rati bat utrai hadu ba ula khi bitar lep yala ki brio bad ula ijli yala kanong pateng bun sien ula pelai yaki henry kila le haram khnang yu bad kila ngam jelang ha ka jingbom man lakata ru ula smo san ei haba ki shem la no tang shu yo smo ba ki ang ka gospel kat kum Matthew bu khuit kila nong ka bakhat khandai ka khot khat henry hadu ar phu ar Wei ubriu lawan sha u Jesu ula keli ko nong hikai ka kamba pha ayu ngadei banle panyo ya ka jing em bom jukun balei pikli yanga shiphang ka babha la ong u Jesu don tang u wei u babha la da phikwa banrung ha ka jing em do sumar ya ki hukum ayu ula keli u Jesu ula phai ktien wat penya wat klim wat tu wat syukur tu buram yelau pa berkatmi bat tu i yelau para briukum yalade ngalako ngu yakini ku hukum baro la jubab uta usamna tisaka eshu ngadei banle u Jesu ula ong hau lada phikwa banlong ubajanai hi bat di baro katba phidon bato a yakipisa haki badong bat pin sayo kaspa habneng nangta ali tubut yanga habauta usam law layu smo yakani ulat hangyong bat ulalet no namar ulalong ubarius pa shibun ka gospel jong utrai